Hadian ka jing pediang ya ka jing ujor na ki babon halor ka kenrum kenram ha ka day ber ka rukom tungkam tungjam ha ka National Law University ka badon hanong thamai na ka liang ka Employment Cell but Education Cell ka Khasi Students Union KSU ha ka khat sautri ko rumpang arja arpusan kala lej ban ya kendu yo Vice Chancellor ka University u Indrajit Dube ban pan ya ka jing pensyai halor ka ni Habakran sikilat pathai kubor usamla Ruben Najiar Secretary ka Employment Cell ulaong. Ban nalor kiwe ki rukom tungkam sop u Vice Chancellor ka ni ka school ba ula tung Deputy Registrar yo Gurpreet Singh klam kanu galenti ka babanya. Nalor kata ulaong ru bana ka liang ka seng ka bojing tho la shite yo banya kendu yo Vice Chancellor Henry ula kentaj bat habawan banya kendu yo ula kran to amat ka baong. Ba dan hok ban jubab ya kinong song snong ka jella Meghalaya lani kinu ki seng bhalang. Mentara step nilai wan kendu yu Vice Chancellor jongka National Law University Meghalaya halor ke jing kendum gendram jongka jing tapkam hapo kani ke university kabamat kabaningkong bingakran kadi halor jong u Deputy Registrar nilai i ke baja hapo nihu haba ubisi jong nihu ru utung yu Deputy Registrar claim kinu ki kindon ki an ki babyang hapo NLU ru kata kajuhi ke bangi i baya uni u Deputy Registrar la tung do uni u Vice Chancellor claim kanu ka lenti ke babnya kila pelat ya advertisement hadin balak dapat pelat ya advertisement kila shortlist ya sangut kita ki candidate ki ba la ke balak banwan ha post interview kendri claim penmi ya result pan kila kila ai appointment na yo tau Gurpreet Singh kum utau Deputy Registrar te halor ke itai benta nakaliang kaseng niwan banyi kendu u Vice Chancellor mentara sengi bangin yo ya kata kajing pensyai nakaliang kaju Henry ke basosi hapor bi laya kwa banyi kendu u nilai bu appointment du steo Henry sim kwa ban kendu ini bal mentara sengi ni kum ka seng nilawan banyi kendu u hapor banyi kendu u la khol ya borok ki faculty members ki no hikai ki badan hapo ka NLU bat u la penchongi bat ki bat hantu ula batai ba kum u Vice Chancellor jongka National University de hok ba u unjubab inu ki patba jongka Meghalaya ni kinu ki sing bhalang namar ba hapo ka NLU kadon kata ka Governing Council ka Executive Council hapo ka Governing Council don kita ki IAS officers ki jongka jela ki bade ki members hapo kata but utung ya kini ki post boro de habdin bala consult yakini ki members juki IS members ki baden hapo jongka jela ndi kai ka bangi iba ka hatu tangkata Governing Council kala abyang se ban appoint inu ka hatu ka sei kata transparency bangi ni dawan nakapor sa kapor kamsim don kum kata transparency kamsim penmi ya ka result ban ngilap ru idon ki khun ki para jongki ni ki IS officers ki badon ki ba yo kam hapo kan ka NLU klaim kono jing pelat advertisement ba klaim ka kono jing penmi result kini ki bala kata mat yong ya ka jelahi baro ko we namar ba gibun ki samla ki bala tubet bat ki bala la ban bat ya kan kam hindi ki myo ya kala kalenti nanti de nam takum kini ki daw ba ki uni Vice Chancellor ule don bor namar don ki ba lam kemat yu bat budan ko beten bat support yu ula buntung kam butu kumni bat undi tang kita don ru nam taki post yung assistant bat associate professors kita ru ki permi advertisement kampelat ya kanu result kila shu appoint bi kum tu ya ki permanent contractual nahi kai ru kila shu appoint bi kum tu claim kanu ka examination ne ka recruitment ka babyang hado ba swa bangin wan chiniru nakaliang kaseng ila file ki RTI nakaliang ju Vice Chancellor u maham yu PIU ruba umbet ban aya ka reply ya ka RTI but upendili ya ka RTI hadu kandai pusausin ya ka RTI di ban yo hapo lai pusin hadin bangila appeal rusi appeal insa yo ya ka jubab hadin kandai pusausin hindi habo yo ya ka reply ru sim la jubab kita usong bi kadon ka privacy concern but umla ban jubab ya ka RTI tekani ke nakaliang kaseng ngimla ban pej ikum kini jingja hapo ka university hapo kan university badan hapo ka jela jungi ni iba man ki university ki bawan hani man ki bagi tung kini ki professor nabar ki lemon bet kat baki sungu bet bandai klaim da bu ya ka an kendon kadon ka ak ki statute through kim pelat hapo ka website ka jungki namar baki ting la da ki pelat ya ka statute ki boro
ni la ban wo dong wo nya ka hapo NLU kumi imta maximum hi ki bade ki faculty members ki dei ki breu jongnu bala chu thung buri dau ni vice chancellor ne ne ki breu ki jung na kalyang ka seng ni wan ni banyak keren hende ka jing keren ka jung u kolong ka ba tomen namar ong ba don hok la ban ai jing bin chai singi pingir sumen toire bingin nya keren bot u ni bot ula kenu aru hadu kata ba ikini ki appointment boro community kan ka law university u chief justice jong Meghalaya banum borom ru u dei u chancellor jong kanika university but u ong ru ba kini ki appointment i boro layo jingbet na u banle hadu kata u kunno henry i kata ka i boro ka di tang ka jing tap nyo jong ni vice chancellor namar ba haba ya kanu kono appointment de banyak tek kat kum kat rules mla banyak lat ya ka advertisement kumbing i menta ya ka permanent post open kelas contractual post nang ta ka dawi bangi stu bali buka bali kumni namar ba do follow ya reservation policy ki khasi ki jungi ki nyokam hani Henry dah ba ai contractual pot ula bentung ki porlok porjor u na bar jela banwan penhikai ni bar kata hi ki ba ki ingi yo i babun ki professor ni udon tawi professor li bot la don hak po ka campus ru udon bisbar penhikai online bej nang ta yo ya katulop yo tulop kita ki professor ki don hani te kai ka advertisement jong u kamshim don ikum kata wala dengila ikran ru shimla aban ai juba bi ai te nakalyang jong kaseng hakini ki kindiat singi insa kendu ya law minister borom singi banginya penchai halor ni benta lada nakalyang ka sarkar kamla ban le ai tingi kum kaseng i hab shim ya la ka jong sinjam namar bakani ka di state university ka hab po ka jing pejing state wat ki hadu ka jing CUE boro kaya ning baka state haka caka bikin facility de bikin yarap ya ka iki try muluk try jela hindai kani pat kalong no kum kata ka private university nam takak tu kan ningut kibriu buat kum ni vice chancellor ban thung ya katu kan kibriu ki jong u tahap bayi bukan yang bang chief justice tu di chancellor kan tu kidan yang bon lo ke tu ban pa tu ko la balik kendu ini ban pa ni sa na kaliang jungi ni sapet kita kimat bangila ban pa jing thoru chu hindai kat kum guding stu jungi yakini ki recruitment hi appointing authority David register meneru kala don kajing keno ba nei pio ikini kajing tep e boro ukeno ya ka ya te registrar badi khasi namar nistu bahadin ba kajing kren bu ba udon jingwet bad ki break batare ki badi ki khasi hani namar bakim yasha ya kajing le kajung u kim yasha ya kajing le don bor kajing u kim yasha ya ka appointment ke balong bian ke tung u takada ong ba hot niyo information na ta register hindi ngimshim don kanu ka jingtep ke bengi i ke dikena ka website ngi i ba kadon ka advertisement ngi i ba ka kamshim don ka result hindi ki brio pat la shutung ka jingjasi hapo ka neliu kalong ka basharkai haru kata but hakini kisngi hi insa sei madan lut borok kini ki borok kipus kibun ki balat mo nadu arja apsaw kila pelat ya advertisement nam tahu deputy registrar ka ke permanent post kila pen kelan os contractual nomor bakim ko aban lesi kim ko aban ai khasi ko aban ai yo tahu bar jela nam taki associate professors but ki assistant professors ru ki lat kum bakhandai tili ki post south rin ta associate but santelin taki assistant professors but kidan ru kiwi ki computer research fellow ki JRF but kiwi ru ki balan henry injumi kanu ka recruitment ka babyang should have been napo tapi dia bukan ni kadang yang bayi dia RTI simple nak tahu tu kini kata RTI tu kidan yang kedua ni udah suci nila file ya ka appeal namar ba niat kat kum ki kendon sha bangin poi sha po ka state information commission niat file appeal chuan ni deng yu ka juba ling ba ka appeal ting salit po ka state information commission halor tai benta but kani ka RTI kamdi tang ya kaseng ini kibun kiri patba ki bala file ki RTI ki ba mio ki juba kibun ki article through ki bala mi ki kubur ki ba pher ki ba kan persya ya kani ke university ba wala ka di ka law university ru hindai comes to ya kata ka jingkong san jong RTI ka buri ki RTI but ka ai ka jubab kabam ya hap setia kamu piong indo ya Tapi banjur nga pada banbu ikat statue apa website. Hot ya kata ngin banjur bangir ko ban tep ya kata ka website. Nampar hapo ka governing council
Kidon ki IS officers bafia per kudon commissioner and secretary udon jongko law department don chief secretary jongko law department ki kat kum jungi kila approve ya kata ka statute te balik kata ka statute kam power ha ka website kat kum ong vice chancellor banga ngadon ka board kat kum ka statute bangan thung yenu ta kamut kum ta ula mun thung bi yenu ru claim kanu ka scrutiny ka bobiang te kata kalong ka ek ka bamla ban pediang na kaliang jong ka seng bat da ka bathung kum ni ka pisa ka lu juno ka pisa jong pitba ka pisa jong state hi ka mut ba tang ba ula don bor kum ta ba ula ban chupulut be ja ka pisa jong pitba ha ka ni ka po ka university claim ka jing toy jong tarai jula ki badan po ni